hakaway kapor ladan uway ubriu ubastad bha ubatray hakaway ka company baladan ro hakataka company kaba utray shibon kibriu kiba kenno bat kiba yakdokti man lakasni yakataka jo ka jinge kabaki yasham tekumta utau briu ulat thaj ban ab bat ban sngap man lakasni yakita kipara nong tre jongu baki kenno bat baki complain yakataka jo shika jo ka jinge kabaki yakendau tekumta hakaway kasni ulawan pat utang surung hapo jong kataka office ulaya thau yaki yakaway ka jinge thau khana kababiria bat kabapen samrke bha te baro kita kibriu kibadon hapo jong kataka kamera kile yap ler yap ang da kabar khe yaka jing comic jong kata ka jinge thau khana jong u te kumta utau briu ulaya thau biang sa chisen yakataka comic jong u te hakataka por satang khandiat ngut kita kibriu kiban rokhe yakata ka comic te kumta utau briu uklem ong rom henry ulale tang kani kawai ulaya thau biang sa chisen yakataka jingya thau khana ka ba comic jong u te penban hakataka por omdon tang uwe ro uban rokhe yakata ka comic jong u te kumta utau briu daka jing pho samrkhe ula ong yakita kibriu kibadan hangta hioi abangaya thau yakane ka khana birya hakasen kabanengkong baro hilaya yap ler yap ang dakabar khe henry abangaya thau siya ya thau yakane ka jo ka jing khana birya kamlong show kabasmo tanat bat kampen rukhe show yapi te namar kata hioi habapi wan trei hangne man lakasni pia keno si keno bat yai complain si complain yaka jo si ka jo ka jing te namar kata kamdon jingmut bat kamdon jingman to hero ban complain si complain bat keno si keno yaka jo si ka jo henry ngidai ban perkhat thamai bat pen kala yakataka jingmut jing perkhat jongi nakabarim syakabat thamai khnang ba nginla ban trei khambha yakakam bat pen bha yakata kabaduna te kita kibriu kibadon hangta kilia kendit baro yakajing star jong tau briu te kumta perlok hioi haka jingim ka jonga bat ka jongpi baman kasni ni juim habangi syam kijing bat kijing yale kibangi yakendo haka jingim jongi ni jumelen ban keno bat kedau kti yakiwei ban ngiim kumta si kumta klem da shim ka senjam ban yai shaprang ban penbha bat ban wanra yakajing penbha tenamar kata perlok haka jingim jongi ngim dei ban long kilanot henry ngidei ban shim ka senjam ban jam shaprang bangim dei ban long kilanot henry ngidei ban long kinong job tangkum ta perlok ngangai ba pelio jing hikai na kene ka jinya thok khana langkot ko blai sibon perlok ngine kendo pat haka we ka video ko blai sibon